Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Te ki hajar ngut ki paidbah, naduh ki nongrep, ki nongïalam ka BJP, ki nongïalam niam bad ki nongbud jong ki, ki la mih sha surok ban pyrshah ïa ka sorkar Congress ha Karnataka ba kam dei ban ïaid shakhmat ïa ka Hemavathi River Link Canal Project kaba don hajan Sorgobi kaba hap ha Tumakuru District. Ha kane ka jingïakhih ki don palat 100 ngut kiba shah kem, kynthup ïa u MLA ka BJP na Tumakuru Rural, u Suresh Gowda, u MLA ka BJP na Tumakuru City, u District President ka BJP, u Ravi Shankar, bad u nongïalam jong ki nongrep, u Chandra Shekhar. Ka jingshah kem jong ki ka dei namar ba kane ka jingïakhih kaba ki la pynlong ka poi pynban sha ka jinghuri hura ha kaba la thut lut ki kam ki jam. Ki nongïakhih ki la kynnoh ba ka sorkar ka thmu ban pynkhreh ïa ka lynti ka um na Tumakuru District sha ki thaiñ jong ka Ramanagara bad ki la byrngem ba kin ym ailad da lei lei ruh ba ka sorkar kan leh kumta. Ki nongïalam ki la pynkheiñ ïa ki kyndon aiñ ba ki bor district ki la buh, ki la khang lynti ïa ka surok bah ha Gubbi bad ki la thang tyre kali hapdeng surok. Bad don ruh kiba pyrshang ban pynkhyllem ïa ki kali ba pynïeng ha surok. We will sort it out. I have discussed with them. We have got a technical report. Everything is over. Already 40% of the work is over. No question of stopping any work. We will continue with it. And it will help every farmer, every farmer of the area. Suresh Gowda protesting, sir, MLA, local MLA. The BJP leader always do that. BJP Janata Dal, they are known for creating problem.